Kikhubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app naka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, thinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila ban let puli, da ka education loan, pila urban chukol ha number, kandai nyo, saw, san rin pranon, lani kandai pran rio laisan, an riway kandai pran. Hatu pikwa bagi janjong pikil kuit bah benar kam daka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan ka jing bishar kam jong ka sarkar jilla hapo ka jing penya jong ba Preston Tensong ubalong u sembut menteri rangba ka jilla uba pekru ya ka tenat kam po yin haka khat lai terik unaitung arajar arfulai kala rai ban bu dagi boarding ki ba khamshai ka jing thaba ha shilenter ka surok ka badon mar persya bat ka hotel Pegasus terter shadow Wards Lake haka jing yakren bat kilat pathai kubor uba Preston Tensong ulayatho ba on sabu ya ki boarding ki ban pensyai ya ka surok haka thain urkaliar bat hagi benta jong ka thain polo bat haga joko por ulayatho baga jing pahara naga benta ka shongsuk shongsngan jong ki pai ba kan long ru omtang haga por menmiet hnrei on pek ngor ru wat haga por mensngi mensyai Committee hakabedei bandia review ya kaneka law on the problem kabadon hane po ka jelam negala ajongi hakaba nilai discuss nakaliam YGP nakaliam joka home department wa additional chief secretary nang tahu secretary joka home nang nakaliam jong DC SP but ngia don meeting hakaba ngia discuss in detail di kini kan tam yi kitu kijing jia ki bajia hagini kindiat sni dep hapo ka jelam kejumi hapo ka city kejumi hapo ka nampak kejumi tinggal discuss di kabang kwa ban petik lomba lapi ong sok no yam tai kalau ba ka law no do kam don kam long serious bat kayat kayeng ka jimbit ka jingbiang hapo social long kam dei ka snew ne ka yat bet ke di hadu kan ka klipmat ka banta bat nilai keren bahasa bun ki aka ka ba nginang improve susu nginang pen bit penbiang susu na kamta ka jing sup ka jing sai ta ka law and order ka ban yat bet di hapo ka slong jogi barokwe but clearly ki area ki bengi la identify le ni ka bangila yo I ka bang nimbang se haban kam aten kam kerpang le hable kam kerpang kawe kata kalong ka benta jo ka police bajar ka ba ngi ong ka to srok bayai na ka assembly hotel Shatisha City Dahaba City Hot Raba nang takaya chuchu shedu Shatisha Watch Lake hakaba ngi ong ka Quinton Road ru ka bayai ka Quinton Road bat kumju kaban position isha ka hotel kaban ong ka Marriott hotel hakabang yihap bandang penklan susu lada pi ong ya ka lighting ya ka electrification yihap bandang penklan susu nubat pen internet ka bahan pensingai ya kita ya bayang ha kini ki area brokoi nang ta kum juru ngi layar keren ngi layar thirma kum hapo ka urkaliar bat kum ju ka pulu ha ka bakiton kini ki katukat ni ki kenram dan kijing bom isok sengan agaban nakaliam jong nga nakaliam jong ka government nilai direction ya ki police bat penklan ya kaneka polisi hakine ki jaka bat ndai tangan ki jaka haporo kowe ka social naman ngikwa ban petikna ba ki bawan ki bayat ki bayeng ki bawan jingo ya ka megala lane ki bawan don kam ki official work lane ki private work ki business work joki kanung dot kanung no kajing rit mensim ha baki boy hande hapo ka social dia ka bidai bat ketua order ka bai DCEI tip cepi bangilaya review nila penkela ka bangi ship bakatu ko order ka bai DCEI hakini ki kendiat ski ki beladet hakini ki jaka kilai keli jaka kini kilai keli jaka kum mangal kedewaneng piong ya kaneka assembly hotel terter shadow ka Dhaba Wards Lake Quinton Road
kabami ru syadu sya ka yerumi maret nang ta ka urkalia bat kumju kapulu ya kadukan barok nisya banpli tang hadu khatwei shiteng menmin den jo kata katuk order ka yeng biang bat katuk section 144 kan continue nak benta ka jing bit jing biang dan benta ka jing jong kinong ya kinong ye apo ka Shillong City jongi barakoi kata ka de ka benta ka ba bilai keren ka ba ai ka direction lu sya ki police bat kumju sya ka district of station barakoi ka baan lai rai ru ba ya ka ba tan susu ki police mar nakaliang police ka ong ka man pawa duna ya ka ning nasib karai ba ki police kin nang plan susu ha ki police station ha ki police outpost bat kumju ru ha ka patrolling joki ba kan long arku sau kita haga siski kenapa kemopi kalian bejer di bagi pajba nong sos nong bagi bawan di bayat di bayeng di waduk kam apo ka nong ba selo macam ni kin nong sip kin nong dot kan nong do jingre sip bat ka balai ka bat ka khadu ka bunyi yasim mentak singi karai adin meni discuss na kalian jok itu ke association jong kini ki commercial vehicle dan ki taxi association EDC lah ada kot pada kedua pagi nama baki rugi om ba ni ngin dan ya sangat hantai ajan sibil lah blok lut de ni nampak ban mi antinles ba ka sorka kan sibil rai de ne haka jingalang ka bangalum mangang ilai rai ba ya kani ko odo jongka odd event ka be day but ki commercial vehicle lan ki taxi ki local taxi ya kani ru we kept it on hold ngin nempat tertrekam tat hadu ba kesorka kan da penbit pembiang da kumui ba kini kita ki isu ki ba ni keren batak